Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Ki khun ba ïeit ka jong U Blei, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi, ba long Jisu Khrist uba don bor. U Mynsiem Bakhuid U Blei u pynkhih hapoh jong nga ba ngan duwai na bynta ki longïing ki jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, phi pdiang ne em ïa kane ka jingduwai? Lada phi pdiang kane ka jingduwai, pynlut ïa ka por ba kordor jong phi. Shong ha jaka kaba phi don, lane ha ka ïing ka sem jong phi kaba phi don. Shong bad to pdiang ha kane ka por ba ngan kyrshan, ngan buh jingduwai na bynta jong phi. U Mynsiem Bakhuid U Blei u kren hapoh jong nga. U ong ba kine ki sngi ba ngi im ka dei ki sngi ba khatduh. Ka por ba ngi don, ka por ba khatduh. Ngi don ha ka ïa kaba khatduh, ba ka jingwan jong U Blei kaba la hajan bad ka la jan shisha. Ko ki khun ba ïeit ki jong U Blei, phi tip ne em, u Soitan u tip ïa kane ka por. Bad dei te ka daw ka long ba u trei shitom bha ban leit hiar thma ïa ki longïing, ban leit pynpra ka jingïadei shi ïing shi sem, ban leit pynkulmar ki ïing ki sem, bad u leit ban tuh ïa tu ka jingïeit, kata ka jingïeit kaba phi don ha ïing ha sem jong phi. Te nga ong ïa phi ha kane ka por ba ngin ïaleh pyrshah ïa kane ka jingbuit thap jong u Soitan tang da ka jingduwai. Ka ktien jong U Blei ka ong, Ephesos 6 lynnong, ka dkhot kaba 10 haduh 11. Ha kaba wai noh to long phi kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jong u. To king noh ïa kata ka jingking atiar ka jong U Blei baroh, ïa kaba phi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi ba ngin long kiba khlaiñ ha ka jingduwai, bad ba ngin king noh kata ka jingking atiar ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, king ïa ka atiar ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, bad ïaleh pyrshah ïa u Soitan uba wan hiar thma ïa ki longïing ha kine ki sngi ba kynta. Ki atiar jong U Blei kaba phin king, kaba nyngkong ka dei ka jingduwai. Phin long kiba khlaiñ ha ka jingduwai. Kane ka dei ka atiar jong U Blei, phin ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. Ka atiar kaba ar ka jong U Blei kaba phin king, kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka dei ban don ha ka dohnud jong phi. Phin ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan da ka ktien ka jong U Trai. Ka atiar kaba lai ka jong U Blei phin king ha ka jingim jong phi, phin ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan, ka dei ka kyrteng ka jong U Jisu. Kane ka kyrteng ka jong U Jisu ka dei ka kyrteng kaba im bad kaba don ka bor ha bneng ha khyndew, ka kyrteng kaba halor tam. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ngin beh ïa u Soitan. Da ka kyrteng jong U Jisu ngin beh ïa ka jingpang. Da ka kyrteng jong U Jisu ngin beh ïa ki bor jong ka jingdum. Da ka kyrteng jong U Jisu ngin ïuroit ïa ki ñianglar tham. Da ka kyrteng jong U Jisu ngin beh ïa ki mynsiem shukor baroh. Ka kyrteng ka jong U Trai ka don ka bor. Bad ka atiar kaba saw phin ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan, ka dei ka snam ka jong U Jisu. Ka snam kaba la phlei, ba la mih na ka jingkrong jong U Jisu. Ka snam kaba la jngen, ka snam kaba la mong, ka snam kaba la jngen ka jong u. Te ka dei ka snam ka jong U Jisu ba ngin king ha ka jingim jong ngi, ba ngin ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. Ko ki para long kpa bad ko ki long kmie, to ngin king kane ka jingking atiar ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ba u Soitan un ym lah ban wan hiar thma ïa ki longïing ki jong phi, ïa ki longïing ki jong ngi. Nga kwah ban kyntu ïa phi ha shuwa kaba ngan duwai na bynta ka ïing ka jong phi. Ko ki hynmen ki para, nga ong ïa phi, ai ba ka dohnud jong phi phin ïeit ïa U Trai. Lada phi ïeit ïa U Blei da ka dohnud da ka mynsiem jong phi, phin jied ruh ban shakri ïa U Trai. Kitab Joshua 24, ka dkhot kaba 14. U Joshua u ong, lada phim ïeit ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Hynrei u ong, nga hi bad ka ïing ka jong nga hi ngan shakri ïa U Trai. Ai ba ka longïing ka jong phi, ka longïing ka jong ngi, kiba ïeit ïa U Trai, kiba sheptieng ïa U Blei, kiba pyndon burom ïa U Trai, bad kiba shakri ïa U Trai. Ai ba ka ïing ka jong phi ba un long u khlieh U Jisu Khrist, bad ka ïing ka jong phi ka dei kata ka ïing kaba ïariew bad U Blei man ka sngi. U Paul u ong, Korinth kaba ar, shilynnong ka dkhot kaba 12. Namar ka jingkmen jong ngi ka long kane keiñ, ka jingphla, ka jingïatiplem jong ngi ka jingkhuid, kaba sngur baroh U Blei. Ym dei ka jingstad kaba kynja doh, hynrei to kynmaw ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Ka jinglong riewblei ka dei ka jingai ka jong U Blei. Bad ka jinglong riewblei ka dei kaba sngur. Na ka shithi jong Jakob, shilynnong dkhot kaba 27. Ka jinglong riewblei ka long kaba sngur, ka bym bit jingit ha khmat U Blei U Kpa uba ha bneng. Da kaba leit khmih khunswet riewkynthei ka jingshitom jong ki, bad da kaba ri noh ïalade uba khlem thohbria na ka dei ka jong kane ka pyrthei. Kane ka ktien ka jong U Trai ong ïa ngi, ki briew kiba riew bad U Blei, ka jinglong riewblei ka dei kaba sngur. Ïa kaba tngit ngin kyntait ba ngin don ka mynsiem ban ïeit ïa ki paramarjan, ban ïeit ïa ki riewkynthei, ban ïeit ïa ki khunswet, bad da kaba ri ïalade u bym don ka jingthohbria na kane ka jong kane ka pyrthei. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi, to ha kane ka por ngin ïa duwai na bynta ka longïing ka sem jong phi. To ngin ïa duwai. A Blei jong nga, Jisu ba ïeit, ha ki kjat jong me nga wan ban pynrit ïalade, nga wan ban dem ko Trai. Jisu, me dei U Blei jong nga, U Blei uba khraw, U Blei uba don bor, U Blei uba halor, U Blei uba khlieh tam. Nga mane ïa me, ngi mane ïa me Trai, ngi mane ïa me Jisu. Nga duwai mynta kine ki longïing, ïa kaei ka me buh ha ka dohnud jong nga ban duwai mynta kine ki longïing. Me tip ïa ki ko Trai, me ïohi ki A Blei jong nga. Ko Trai, ki donkam jingïarap na me, ki donkam ka jingisynei na me. Ko Pa, nga duwai Jisu ba ïeit, ba ka snam jong me kan tap ha ka ïing ka jong ki. Ka snam jong me kan tap ha ki shongkat jong ki. Ka snam jong me kan tap ha ki kamra thiah jong ki. Ka snam me kan tap, A Trai, ki kamra jong ki baroh. Ka kti jong U Blei ko Trai, men rwah men kner ban ïarap ïa ki. Ki thampniang Blei jong me men kdup ïa kine ki longïing ki jong ki. Trai, nga duwai Jisu, ba ka jingbuit thap jong u Soitan kin ym don bor, A Blei jong nga. Trai, ba kin don ha ka jingda ka jong me, kin don ha ka jingker ka jong me, kin don ha ka jingsumar ka jong me, A Blei jong nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, o men shong sah ha ka jingim ka jong ki. Men nang ïalam ïa ki. Trai, kin long kita ki longkpa ki longkmie kiba ïeit ïa me bad kiba shakri ïa me. Trai, ba kin long ki nongbud ïa me. Isynei ïa ki ko Jisu ba ïeit jong nga. Trai, sngewsynei ïa ki Blei jong nga. Shim ko Pa kine baroh na me, A Blei, nga pan kyrteng U Jisu. Amen. Ngeit U Trai un sap spah ïa ka sem jong phi. Ngeit U Trai un ker phansing ïa ka longïing longsem jong phi da ka snam jong u. Blei un kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Amen.